Ketenat Horticulture jong Sarkar Jilla Meghalaya hapoka scheme Mission Organic Value Chain Development for Northeastern Region jong Ketenat Agriculture and Farmers Welfare INM Division haringkat ke Jiatrai Langbat ke Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority APEDA kalapha eka song so nyam terakhasi ke baar kumba 8,000 kilo ban khayi se Doha Bahrain United Arab Emirates haka khandre tarik unopra arjar ar balapen mi dak ardong plangwar organic producer cooperative society Limited Southwest Khasils District kumman syukudau ya kasong sa nyam tra ka badingkong lapha man hakasi tarik unopra arjar ar che United Arab Emirates balapen mi dak jirang organic agro producer company ya kani kasong so nyam tra ka baar lathiat dak retail chain Lulu Group International kabadan headquarter Abu Dhabi kanong ba jongkari United Arab Emirates haka program man pai ka song so nyam tra sakite kiri bala penlong daka office director Ketenat Horticulture lapen ko buramru yaki dekhot ka ardong plangwar organic producer cooperative society limited daka check ka bapen I ka jingsiu syaki na ka benta 8,000 kilo so nyam tra daka kong di sortun ka director jong Ketenat Horticulture kum ka kong san haka jinga don lang ki wepan organic producer company na po jirang kani kadai ka second consignment ni ka baar ba ngin pha sya Doha bat Bahrain kalong kumba ar metric ton ngidon ki buyers ki badai jong kani ka Lulu in groups of international kini kin sa take up na po Mumbai to Doha and Bahrain de halor kani ka bedai pat nang ni na Guwahati na markin su airlift na Guwahati sa po Mumbai pade kan semti ka APEDA ka ka bangi na po ka directorate ngile kalongi yarap ya kini kinong rep jongi ke badai na po mau kerwat area ha ka bangin penpoi na po kacaka ka jongki hadu ha po Guwahati mentakasngi ukasi mandren hang ni ha po jela jongi ula bun pha tambangi ngi rungim la ban yo ay kata statistics jong u khamtam balik export maximum na u ulet chapo Bangladesh badia kata ngim tep la ki don ne em ki kai ngi yo aching tep ne em ya kata ba ulet udai nang ni na po Meghalaya jongi nang napo Bangladesh kat kum kacing tip ka banga syutip malu mala kalong ulet cebabuan kiri jong ka perthai kai ka bakila kini kinong rep kat kum kanika guidelines ke jongi ngi persang ban ban yarap ya ki ha ka ba kin le ya kanika organic kin kata ka rep klem dawai kacing sisa kini kim padai ki fully organic ngidang le ya ka fast year in conversion ndengangit ba lakon nur ha kata kajing yarap jongi ka hand holding ke jongi license nem ngin sala ken ban perlong ya ki fully organic certified khasi mandren ya menta ukram la ban leit kum u organic sathi napo nang thia napo ka FPO jongi ka badan hapo mau kerwat ngisiu yaki ha ka dor khat nyeu tengka kata kamut mde nadu ka baiso hadu ka labor charge bat kat ka badan kam hadu ba unda poi ha Guwahati kat kum ka jingtip ka bangayo unong rep uyo aspo tengka we kani ka scheme ka bangi ngipha menta ka dei na Mission Organic Value Chain Development ka dei ka Government of India scheme ka dei hapo kani ka jingarap jongka but halor kata ya ka transportation la ya rapshi benta da ka APEDA ka badai hi jongka Government of India ya menta ka dei hitang ka thie ka cooperative society hang thie henry hapo Meghalaya jongi ke bale ki barep ya kani ka organic ka tamdei tang jong orange nadu u kachinat u black pepper ginger turmeric kumta teter ngidon arpu prateli ki barep organic makani mentar kalong mentar kadai tangka jing persiang jongi te lada kini ki consignment bangi pha mentah em te lada kabyang kayau chathie kambut kan sadon ka demand lada kadon ka demand gin sapha biang te lakon no shi metric ton ngatrai kum ba 1,000 teli uso te ar metric ton kadai khat 8,000 teli kiso ro sa entra ban ong kadon kata kajing yap khlam le ki nyang ki jingpang ki bun ki daw ka wei ru kala balong ba ngim ju kham ice boy ki din sem tra ngim da sumar ta ko kom ba ban sumar dealing ba ki ni ki por ki manang wan kin sadan ki ki citrus rejuvenation program di ke ban ngin hab hi kai ndob ki la ya ki jing kai sa khmat ru nrei pede kin sanang ya chu shu ki jing kai kunu ban sumar ki dek so yang tra kunu ban ice boy ki kunu ban yada na ki nyang ki jingpang kadang ka rejuvenation program ngindak sedang ta tang balong kopta kan ka wei pat de na kan liang kinong rep hi ka bokong san namar ujing thung baki thung ki de bandri ban sumar re phida pe ki war juni chete te man opi baju sumar so kila shu thung kila shu e jing sha hana do ki por ni si ong ni oba kalong riat em ni ong ba ngi hikai ki bakin le haf muntares do umaru pun bekim trek le yung student system ki deban
pun kuat kita ban aisyun bun bakip tere le te dei nak kata kadau te long kasanang her kan ni ka jing mi ju so pin pe chawar le bun tu thiet so le la pau te la pau khun dau te long ba si sen bangi thung bi de ban suri bangin sumar kan te lada ki don pade kinu ki khinyang ki jimpang te lada pi report ni sha department jungi te ngin persyak kat bala kalong ka jeng terilang hi beren ka bangin yarap kan oh kan long ka ji trilang jungi kan kan ni kadai ka scheme ka bawan na po ka central government but hang ni ka don south league component te kat kum kan ni ka scheme ka long ba kata component 1 ka long ka bagi hikaya ki nong rep kumno bakin rem ngisam da yaki ya ka inputs kata kamut kum yaki tenrai so lani tenrai kinu ki sambai nang tangi ai da yaki inputs kata kamut la kan long haki fertilizers biofertilizers negi biopesticides kata rong ngisam nalor kata ngi rap ro yaki haki training paper ni ki haban yo yaki training te ka bakong santam kalong ba haman laki FPOs ngibo yaki staff ki jongi ha ka bakin ai yaki kata mut kinong rem ki don bai ha ka tu ka FPO ha ka tu ka shnong ka jongki yaki staff jongi ki bangila dep train bakin pet bakin khmi bakin long maki ki kita ki nong banwan ra khubor syaka department la ni shangi ki bapet ya katu te halor kataru hakata komponen e kadon shu kata certification namar babun sin hi bangin shukliem ba udai organic lane utau jingthung ubarep klem dawai ngimla klem ka certificate kumta ka certificate pade ka e ka bangile kat kum ka MOBCDNR ka dei ka NPUP guidelines tingi haban but thek ya kata tinalor kata ngi don saka komponen B hakaba ngi ayaki yaki machineries ngi ayaki ka processing unit ngi ayaki ya ka aggregation collection center ngi ayaki ya ka kali bat kumta terter nang taka don de haka kani ka componency ka bagi khot ka badairu ya kani ka hand holding katamot capacity building ka bagi ayaki training baper yaki ni kinong rep habaro kilyang nadu ka certification hadu kumno bakin rep bat kumju ru ya ka processing unit kita gide ki katu kat ni ki ba ka government of India kala ai ka jinga rap shakinong rep leng ba ka directorate of horticulture kinong rep ki don arbenta ki don kini kinong rep ki ba ha ka phase 3 menta ki register ha ka corporation of a cooperative society kat ba kinong rep ki ba ha po ka phase 1 pade ki register yala di ha po ka companies act kini ki artli ki don ka jinga per ka bakraw ha namar ba lada ong cooperation lani cooperative society kata ki cingtrei jongki khamtam ka badai bat ka yau ka hat kim padala bha ban take up shabari Henry la pikiran companies act pandai kani companies act ka baki la register kini ki la ban long maki ki buyer ki la ban long maki ki producer ki la ban long maki ki exporter ki la ban le shipun ka business halor jongki te wala ka taru na kaliang jong corporation department halor kani ka cooperative act ka jongki ka ngatrai menta kala ailat shibun ya kinong rep jongi lani ki group jong kinong rep ki jongi ban le shibun ka business ka badai hangni hapo ka jala ka jongi